Yawan syakashat lingdo besisin sisnem jong karat maulam. Kaban long hak arpenyo tarik uyayong arhajar arpusau ham maulam. Hakani kasngi kendon ki hausi bampa arteli hakapaka busket. Ya kabaningkong kandai shilak tingka bat ka tiket kandai arspak tingka shi tiket bat shi hajar tingka shishit. Ya kaba arpat ke busket kandai sanlak tingka bat ka tiket kandai lais pak tingka shi tiket bat khat san spak tingka shishit. Pat yakani on penyale hakapor nyo beje jan mir ai Henry la de badon jingthut kasun beneng la ban pen kala kindon ki kali ki banwan shaw ni kini ki jaka harum ter banket na so kendu kong thong mau tuju wa ken mau shun no wet shilyang jashar mau lendun penter umnyu tamar tangriang nong sken nong jri mau sinei mau lat smith lat kerhong terna bernihat ter hadu maulam. Shibun ki adba nong shong jong baro ki light hon rietli ki constituency ki le shimbanta aga kat kandai trik ye kaban je economic mat shaka shalom parliamentary seat nagaliam ka jonga ngamla klam do pau ka jing sungu Khublei ubla don kat pat ni kum ka ka kanti akaba kam chim don kanu ka jing kunrum Nrai ke baro ke ya baik ya nanti te nak liam ka jonga na penpau ka jing sungu Khublei yapi ke patha ke bedon banta akban pendap ila ka jong ka kamram ila ka jong ka hop ka jong pi kum kita kin nong Thep vote ha ga ni ka kanti shisha ka long ke ba ka bam khap ju chakot ka history jong ka Jylla ka jongi ba kita ginong Thep vote aga MP election kinda shitham aga ba kemangitip kidon ru wat kibanasha kibatri bakta kibapuli shabar juga Jylla ka jongi kibla shim de shuti kibla wan ya ka pendep ila ka jong bat ka kamram ka jongi te nakaliam ka jong na ban kaliam jong ka party i penpau ka jing snu Khublei shikadaye nakanta jong pi ki patpa hot ki don ru ki ba le ye ka ban Thep ka vote ka jong ki klam tengkai ka por la pelot la ka jong ka pla ye ka ban le chigi snong ki jong pi ye ka ban Thep ka vote ka jong pi te na ka yang ka jong ni kum ka party na do ni ka jing election ka jong ni ka we na ki mat ka ban ni jukran na ka por na ka we ka jaka kalau pergi pensah ini pensung tu supaya ba ke politics ke kamram ke hop ke jompi kum kinong Thep vote te bat sngo ba kalong ka jing job ka ba klau na kaliang jungi kum ka party haga ba ni yo I ba kum ong kam ju jakot ba pa ummi haga ka jingjit ya ki nomi kmat shakalok sabha te nakaliang ka jong party I penpau ka jing snow ka bakrai pi ki ba nong shong shnong jong baro ki lai punri tli ki constituency te ko bong ka da jing bai ka din paring bong give thanks with a grateful heart shisha nakaliang ka jong haru na do ka dot note na penpau ka jing snow mo banong Khublei Shibun ye pi baro ki tu ki le ki ban Thep ka vote ka jong pi ha ga ni ka kanti to to blame kar khu pi blame kar khu ki sam ka jong pi paro yu blai on nang yai kar khu nang yai lam ye ga ni ka ri ka ye ka jong Khublei Shibun